khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka ophis jong ka Hima Nonglang Sirdarship ka la shim ïa ka sienjam ban wanrah ïa ki 25 ngut kiba shah pyndik bad shah thwet ha ki pulit ka Assam, kiba dei ki nongshong shnong na ka shnong Malchapara kaba hap hapoh ka Hima Nonglang, sha ka ophis ka Hima ban phah sah ïa ki ban lait na ka jingphet sha ki khlaw ki btam. U Vinat Sangma u la ïathuh ba ka jingmih jong ka jingïakajia namar kita ki kynhun 35 ïing ki khang ban leit ïalehkai cricket ha madan shnong, ïa kiwei namar ki ong ba ïa katei ka madan la aiti ha ka Assam hadien ba la pynbeit pud pynbeit sam lyngba ka MoU ha u snem uba la dep. Na ka liang u Secretary ka Hima Nonglang u Bah Birbor Riangtem u la ong ba ka Hima ban lait kumba long ka jingjia ha Mukroh, ka Hima ka la wanrah noh ha ophis jong ka Hima ïa kita ki 25 ngut kiba shah thwet ha ki pulit Assam, bad u la kyrpad ïa ka sorkar ban ïarap lem ïa ka Hima namar ki la lynga bad mad jingeh hadien ba kane ka MoU ba la ïasoi hapdeng ka MDA bad ka Assam ha u snem ba la dep. Shuh shuh la ong ruh ba katei ka jingphah sah jong ka Hima ïa kita ki nongshong shnong ha katei ka ophis ka long haduh ba ka sorkar kan shim ïa ka rai. Hima Nonglang, ha kane ka sngi, hadien ba ngi la ïoh ïa ka jingujor na ki khun ki rayot ki jong ngi kiba don hapoh ka shnong Malchapara, ngi la leit sha katei ka shnong ban leit peit leit khmih ïa ka jingjynjar jong kine ki nongshong shnong jong ka shnong Malchapara, hadien ba ki bor pulit na Assam ki la leh donbor ïa ki da kaba ki wan kem ïa ki ha ka por mynmiet. Kumta kine ki 25 ngut ki khun shnong ki jong ngi ki la shu hap ban phet sha khlaw sha btap, khlem bam khlem dih mynta la ar taïew. Te dei la kata ka nongrim na ka liang jong ngi, ngi la ïakut ban leit khmih ïa la jong ki khun ki rayot, bad haba ngi poi sha katei ka shnong ngi lap shisha ngi isynei ki khun ki rayot jong ngi kiba hap ban phet sha khlaw sha btap. Kaei kaba ngi pyrkhat kum kine ki bnai kiba la dep, ngim kwah ba ki khun ki rayot ki jong ngi kin long lang kñia kumba long ki briew hapoh Mukroh. Dei na kata ka daw ngi shim ïa ka sienjam ban wanrah ïa ki, ban ïa kaba ki don sha khlaw sha btap. Ngi la wanrah ïa ki baroh mynta sha kane ka ophis jong u Sirdar jong ka Hima Nonglang ba kin ïoh jingïada, ba kin ïoh khamtam ïa ka jingshngaiñ ha ka bam ka dih, ha ka thiah ka dem, ka kham pher na ka jingdon jong ki ha khlaw. Te kumta ngi la wanrah ïa kine ki khun ki rayot jong ngi baroh mynta sha kane ka ophis Hima ba kin don hangne haduh ba ka sorkar kan leh ei ei halor kane ka jingshem jynjar jong kine ki briew jong ka shnong Malchapara. Ha kine ki khyndiat sngi kiba la dep, shi taïew mynshuwa, na ka liang jong ngi ka ophis Hima, hadien ba ngi la ïoh ka jingujor na kine ki shnong, ngi la leit ai jingthoh sha u Deputy Commissioner jong ka West Khasi Hills. Te na ka liang jong i la kular ban leh ei ei da kaba u phah ïa u SP ban leit peit sha katei ka jaka, hynrei haduh mynta ngim ïohi ksai ei ei re ïa kata ka jingshimkhia jong u Deputy Commissioner. Kumta na ka liang jong ngi ngim banse ban ïada ïa la jong ki briew, ki khun ki rayot jong ngi, da kaba ngi wanrah ïa ki sha kane ka ophis ka jong ngi. Te ka jingkyrpad na ka liang jong ngi ïa ki nongmihkhmat kiba la kular ha ki kti jong ngi kim pat khuid ki sia, kiba la kular ban ïada ïa ki khun ki rayot, ïa ki paidbah jong ka jylla na kano kano ka jingjynjar. Te hynrei ki kti jong ngi kim pat khuid, ngi la ïohi ki kam kiba la leh beiñ da kane ka sorkar. Chengsong Malchapara ong·a. Chengsong Malchaparani gimin anga ia issue-ni gimin on·tisa aganatna namniken. Chinga Cheng Malchapara songo chingni youth-ni gita skanggipa aro maia cricket kal·na re·bachim, ua cricket kal·na re·baoni ia skanggipa problem ong·a. Mane ua Assam-chi support ka·gipa manderang uamangni community hall-niko cricket bat-rangko, ball-rangko uamang on·jaha. Aro chabirangkoba on·jaha. Uni gimin ua youth-ara saksara ua chabiko doktrake cricket kal·aha. Unoni on·tisa kajiarang a·bachengaha. Aro unoni continue on·tisa ka·snangahachim. Jensalo, Mongolbar salo, ua youth-ara on·tisa maikoba ringe, ua rama joljol, ua maikoba agan baengachim. Uno haida bia re·bae re·bae meter 60-rang sokbaha. Unoni sokbako Assam-chi support ka·gipa manderang playground-ona ra·ange sak sibonga khulgrik mandirang wa yutko chadam biko dokaha. Dokani gimin bia mai badi antangna self defense ko kha aha khani jamano wa mangni mandini beenu nangaha nangahani gimin untisa wa mangni mandio sadkaha wa sadkani gimin wa mandi Assam chi sakapa mandirang wa mandiko Assam medical na rangi treatment kha aha treatment khani jamano Assam chi sapur kha kapa mandirang chinga Meghalaya chi sapur kha kapa mandirang ko case FIR kha aha. Maina Meghalaya chi sapur kha kapa mandirang sakpla chi sotpri riba ai wa mandiko tokaha ani chingko thuli case kha aha. Uni gaman chingan da kia kan namnikin da alu wa mang chingko jol jol walni bako 1 baji o wa sakani mandiko police rang riba ai Assam ni police rang riba ai arrest kha aha. Arrest kha ai mang dao wa mandi sakani ko jail o dunenga wan da ki chinga dao bangki sak khulgrik punga mandirang chinga dao list tu dunga. Uko dao Assam police rang rumna namen joton khainga ununi kengkeng chinga dao anti gani ungjok chinga mamang ko ba kham khana manjenga aru chatna ringna manjenga noko thuna manjenga chinga namen problem inga. Uni gaman bisoni case ko chingko kha aniara border issue kha aha mana chinga khajia khaja chem chinga mamang ko ba dakja chem uni gaman chinga anda kia gana namneken chingni Meghalaya Chief Minister ko chinga momolna namneken sar na chingna chingni problem ko namen chingna solve kha ani ko chingna watar chungmot po a chinga anda ki dao ya dalni bako chinga chingni Langlong dei Sordar chingko okam han dalni bako chinga chingni Langlong dei Sordar chingko okam hani gaman chinga ya abri geta ribai chinga sal getham ongaha. Chinga sal getham ongaha chana manja ringna manja ja a chi chinga bureng bureng ribaha. Ya chinga dao ya mandirang dongenga chingni chingko arrest khanam gapa mandirang angni ki sango dongenga. Ya mandirang chinga khine mang Assam police chi makuna chinga da alo ya mandirang baksa chinga dao apsan asongi chinga chanchinga. Uni gaman chinga Sordar ko ba methela aru dingta manchan asong ya Sordar ni area o NGO rang chinga support khainga aru chinga namen asa chakenga. Uni gaman chinga Meghalaya minister rangko, MLA rangko, dingtang dingtang NGOs rangko chinga namen mula namnekinga chingni case rangko maiba namauna thomthomauna rabana mano de chinga NGOs rangko ba chinga mathel gen, MLA rangko ba chinga mathel gen, chingni Meghalaya ni Chief Minister ko ba chinga mathel gen. Uni gaman chingni duk mukchi rangko chingni jatni kata sar na chingko dakchak chungmot bo chingko dakchak chungmot bo. Ani anga ya angni agana niko ya non punap na namneken.